Como vice president mereka di Pino, bagi Papua, ini TPP como juga ay, di laban batalan kulit sepuluh mereka, kendon vice Spanyol, way, tidak boleh benar di kita. Ka artikel la Spanyol huwei ngamut nga try pimut ya ka E bat ka G ka ba D ka provisional jong ka Nagaland bat jong ka Mizoram na oblei ki la Spanyol huwei ki don hadu khatwei teli E po concern no ka India ti kebangi kham ya keren menta kadi ya ka la Spanyol huwei E bat G ya ka ba ki ong ba ki an jong ka sarkar India halor ka khendo ka siap ka riti ka dustur kindom terikam haki jala ki ba ka artikel la Spanyol huwei ka terikam ti lada pipet bah ngam ong ba ka la Spanyol huwei bat ka sik chedul ki de ki ju hanrei ki jing thmu la ne ki jingmut jongki ki poi sha ka ju ka thong kadon kata ka similar objective if not the same re kadon ka similar objective hakini ki atli ka arspa sau bat ka sik schedule jong ka concern no kari India ru kawan ra ya ka tribal administration hagi tribal area bat ka jing thmu hi kalong banyada ya khando ka siap ki khlau ki tap ki marpo khando ki snap ki bakarpang kariti ka dustur jong ka jap ru jongi kani kalai spa nyo phui ru ka thmu hi sha ka ta ka ju bat namar ba kadon ya ka similar objective ti kandon ka jing lani ka conflict ha ka bodi bat ka implementation anda ki wan boro atli kandon ka jing bat ka implementation kumta kum balong ha ki wei ki jala mo la defen pet kai kum ka Mizoram hapor ba ka wan kalai spa nyo phui ka Mizo District Council ki abolish no menta ki don no tang itu gi District Council namta ki minority tribal ki bala dei mensua ki regional council ha ka Mizoram District Council phi ha po ka District Council ngila bandon artli ka wei ka District Council ka wei di regional council kini ki regional council ki dei ki benta apo jong ka District Council kat kum concern te mensua kini ki lai chakma mara ki dei ki regional council ha Mizoram ti hadin ketupat hadin bagi penduk no ya ga Mizo laispa Mizo Autonomous Council bawan ga laispa nyo huwei kini ki haban shimno ya ga kadan jong ga council ti kadon ga jingya pher ha ka jela mekhlia ga jongi bat ka Mizoram no blei ladangi ngiyat da ka Mizoram model ha ka jela ka jongi ka bamut ki banyo ga council ki de ki other minority tribal ki la bende ki coach ki hajong ki bat ki wei mo ti hatu ngilong ready ban le ya kata no blei kini ki other minority ha ka jala ka jongi kim don ka jaka syong ka jaka sa ka baki don si jaka ki syong kle keleng ti kan manwan ra ya kata ka territorial lande kata ka demografi bakin yo ya kini ki ti na ka liang ka jonga hi ka di ka opinion ka jonga balada mengikum ke jelangi pentrikam ya ka laispa nyo kuai kandon ka jinga tengku bat ka provision nyo ka schedule kanya kendu jing ha ka implementation ha ground reality bat ka wei na kini kan saja no ti kata ka di ka jing ma ti ka jep ndu ka jong ya ban jit ka wei ti ka jing so thu ka jonga kalong ba ngidang la benden ya ka schedule ngam ba ka schedule ka biang lut kadon ka jing duna ha ka menta ring ka ka bangidon kam kalong ban penbahaya ka jing keren jong ki bobun ya kalai spa nyo pui ka de halor ka tu ka benta ban ong baki anjong ka sarkar India kinom trikam hagi tribal area ya katang ngila ban le da ka ba phai biang sya ka para khatar jong ka sik schedule no boleh ka para khatar jong ka sik schedule ka para khatar B ka ong ya katahi bo governor ula ban exam bat ka para khatar A ka ong ba ki anjong ka state lani jong ka parliament kinom trikam haki tribal area hakariti ke dustur ka khendo siap bat ki sensya trari kumta ti kabadon kam yang ngi kalong ladang ngi kwa banyo banyada ya ta ka jam ru jongi na jing trikam jong ki anjong ka sarkar India ki bala ban kta mat yong ya ka khendo ka siap ya ki marpo khendo bat ya ka riti ke dustur ka jongi kalong kabadon kam kalong bangin dei bandawa ya ka ba uma ij hoping mensua ong ba ngi dawa ya ta ban pen kalabiang ya ka khatar para khatar a ti ladang ngila berle emtang ngi achieve ya ka ju objective ti haka jing i jonga da ka logical demand ka di bandai ka jing pen kala ya ka para khatar a khnang bang iyo pen klan ya ka diskonsil haka rukom ka bade Umut ya mentang ba
ni haban jit tanggawe lani 371 lani ka Wisconsin. Phi kumbang ong kalong ba kini kidon ye ka similar objective kamdei ka same objective re similar objective amdei ka ju andre ka yesrim mo haba ka yesrim ti kan shem jing e hagar hajing petrekam ti haba ka shem jing e ka ban trekam ni haban jit tang kwe phinom la ban ong ba ngakwa ban lej nang ni ha shlong ban syong arteli ki kali ha ju opor abjet ko we simple logic ade kata ti natakadaw kan ya tengku bat ngi ka kis yung kami zaram kanam ladakan apply yang ni kumo ong phi kan apply sya ki minority omshu sya ki majority tribe kum ki khasi jentia bagaro